Tangidap daga jing sngongo yo blay mangina poi mentai segeniga. Voice ka ba arspa nrup hokndai. Nga aingu yo blay naman ngatip ba blay ulang blay bo baha. Blay bo krau palat. Du blay badap daga jing iet iga jing im jonga ba chongfi. Nsyama ga jing identity ga jonga malaga sngi. Ngayo i bau new blay ude blay ubadei shisha utrai. Ubashim iga jinglong haga kerdan kabakhambaha banya kikimeki kipachangi. Ubayaisha, ubahikai, ubaptiningi, ubayalamingi, ubakreningi. But ngasngot hu shairu. Badeu blay ubadang yai don ringkat bangi long kumni ko mangilong hadu mentagasni. But ngakwa ifiki ba yo sngowi gani gajing ikai bapinum kendria no na kita gajing isnai gajong blay agajing im jongfi. Namar daka bapi yai ne ban yai yang hagata gajing bahas bun gajong blay. Ban yai snap iga ketien gajong blay. Ban yai pentrai kam kat bala. But banum kijing mat ban yai ngai ban yang daga jingai baru try. Nganut ban ong kini gidi sngi gibo blay kwa ingi ba un penan kam barun pelongi gajing kerkushi kiwai. Ngala hikai fi gi nongrim ki badon kam na ketien gajong blay. But ngalapan iya fi artli ki jing hikai. Kan nongrim jong ka jing shakri play. Kabanin kong kan nongrim ka bangala kren kadai haka jingi day badu Jesus Christ. Ubalang mau siang jong ka jingi jingi. Banginum kendria nau ni mau siang jong ka jingi jingi. But kabaar kabangala kren shapi kadai. Tanginum kendria na kaniga nongrim kabaar. Kasi ngala banong kaniga day ka nongrim kaba kraw palat haga jing shakri blay. Bat kataga nongrim kaba nga kren shapi ngala dep kren ni kani bat kendiat lesingan syukta biang hangni namar kadai ka way na ki nongrim kiba nga kwa baki brio baro kiba shakri yo blay. Baki na ngam juliw haga ni ka nongrim bagataga day ka nongrim jong ka jing iet ka jong blay. Ladangim sngaw thu baha iya ka ni ka nongrim nilaban pay haga jaka ka baklumar hadian. Ladangim sngaw thu bahaya gani ka nongrim nilaban pay haga jaka ka bangin baklaru haga jingyay denti baru blay. Ladanginang ban pensyaw nongrim haga jing iit jong blay iya ka jing shikri. Nganuat ban ong baka jing shikri blay jong pi kadai ka ba scam kadai ka ba laban shania kadai ka ba laban ong kaban penlong ipi baka taka jing shikri kadai ka ba da penan buram shishayo blay. Henry ngakwaru bangan pen ifi ki way pagi nongrim. Bacuai ka bangan poi syata ngakwa ngan syong kendiat hagni ka bangan keren. Hiyo ini haga Bible ngaju keren ni barabor. Bapinda puli na ka Bible hoit ngala keren siboni ka jing iyan. Henry ngaju ong ni ki brio barabor haga jing shikri blay. Don way brio ubala kham shikri kham shikmat bani nga. Hadin mangiyami na ka jing isang usyong nga kaliban nga. But nda habaw kuli nga gawi ka jing kali uang. Kaya taray pastor ka jing shakri blay. Kaba ka nongrim shakri blay. Kaba biang e. Ngapan iyo uya gani. Ba ublay. Habaw kuran siya pang kakerdan shakri blay. Kuli na nga hoad uang ito kaktin. Kaya kakerdan. Jong ka jing shakri blay. Kaba biang e. Habangin shakri yo. Kaba suk yung nga mga jubab yo. Namar nga ong yung uy ginigiktin. Nga ong kakerdan. Haga jingya day bat ka jing shakri blay. Klem da nyaw ben. Yagi kerdan ki bangi don. Klem da nyaw ben. Yaki jing nang jing start ka bangi yo. Na ki theological seminary. Klem da nyaw ben. Yagi jing tip yagi jing start jong brio.
Namar wat kita ru kidegi bedon kami. Hendrai kita kim dega kerdan shek replay. Walit wat bapin yo doctorin. Lisik ngalak ban ong ke kerdan shek replay. Ma ke certificate bapin shek rio play. Kan day be tangani gawai bagata gadai lada pisngot ho baha yaga jing e jo play. Let si laban ong bau play unum la ya kaban kentil fi unum la ya kaban penlong fi ga jing ku shiki wai lada pimdan ya ka jing e ka bashisha ga jong play ban ga kwa agni ga por bangan shupin e fi ga ni ga klip mat fi yo ine em kum ga nuksa na ga bible ba ga ta ga dai na ga gospel ga jong yohanes ka lanang ka ba arpu wai kadai ka por ha ka bau jisu ula dep mi pat na ga jingtap udang don na ga ni ga pertai usong saupos ni ga ni ga pertai ulet mi pau yela de hagi rukom beper hagi jaga beper hagi brio beper bar ulet mi pau ara ki senrandu hendrai u petras rengkat bat ki waipat nama baki kelempat ya kendo shisha yo jisu hadin baula mi pat kadan kata ke jing no mensim kadan ke jing arzetien kadan ke jing ki jing mat bada pi pule gal nang ba arfu we nganam do pule manga Tapi puli ke Bible ke orang u Petrus, u Thomas, u Nathaniel, kila yelai, ya kaban ong yang ni kektian ngan puli naga gospel dong Yohanes dong ba arpu way, lada pin puli naga dekat ke balai, u Simon Petrus orang iki, ngan lek tong dokha ki ong u ngiru ngin ya lek lambat me kila yami no. Bat kile kior ro liang rei hagata gamet kim shimlangat eru ya. Fi ya ka liang u Petrus ula i. Kani ka de ka liang ka ba khadu tam ka jong Petrus haga jing ya lenti ki jong u baru play. Fi lada fi deban pas ya kani ka liang jong ka jing shikri play. Kani ka de ka liang lesi ka ba khadu haga jinya lenti shuaba un poi shaka kamera ka bahneng haga Pentecost banio pediang yo mensi buku joblay ngayo i hangne bau Petrus hangne udana ga jaka ka balang klumar ka jaka ka ba ki jingmut tam ka jaka ka ba udana ga jingla mensi ka ba hiar tam but urai banet no shika kam ka baula i Bat habau lek mau ko munong yalam kiwai paru ki yobot. Ndau shong aliang o Bible uklem ngat do kha. Kum la shai men sngi. Uloi ling khot wat yala diru ushong klem jan. Ka pa pen pau ba new brio ka jingle rang ru kala do no no u. Namar ba ula jingai no blay. Fi ki jingja ha ka jingya lenti jong ki penlong yu u ba un poe ga jaka ga bu skot ho ba la jingai no play ka jinglai ling khot ke de ga jinglong ka ba la ban ong no ka ba msalia shu ila ga jong ga jinya ndrei pi pule na ga Bible pin na pule na ne ngam ju la ban mut do rio try kani ga lenong ka de ka wei na ga lenong ki ba ju ta ya ga do no jonga habang shakri yu try ba brio u ba la poi shakani ga kerdan ubala mat iki kamba no try ubala pen besai ki sanajar lang badu Jesus Christ ubala ya halor duria rengkat badu Jesus Christ uniu bri udan ki jingklat ki bobon ba hagni ki por udan ga jaka kabau hiarta ma ga jinglaw men sim jo are pi pulina ga Bible u jisu u klem klet ban wanwat yo no bri Kata dia ke jinglang ko jong Jesus Christ. Kata dia ke ba ngala banong ban kiwei kin ong ban da kiwei pan kin nong yalam. Kila banong kattu ngala le kattu ngala hikai u kattu ngala sha na ka benta jong u. Hendang ngami pat u klem tre ngai yang anak terkadawan i no u mat i judge to. Herikin mau u jisu umlang kum kin nong yalam hagani ke percaya. U jisu udai nong yalam ubah kli tam udai nong ap lang berat.
Udeng try ubelang nong ablang berat ubekrau tam. Uan bat nda wan Petrus itu syo. O yo anesru itu syo. Kiwai gesen ranru kim itu syo. Yo Jisu. Bat nda pipuli naga Bible nganom nda puli bayo Islam. U Jisu pertaya ki hakapor mensingi uang iki. Pia don jing bam Ika Bible ko ang nda habaw kuli ki uang pia don jing bam ki toki ang Uang ba iki de gktien kumba uang bang sa sisen bread namar kata uang ne bread eka jar syapang kaman jong kaliang. Tipin sa siyam kila ya bread namar kata tikim la syu benring iki namar ka jingbuan gidok ha. Ndala bread eka jar ke kamba ka jar. Uyanis uyo yo Jesus Christ baruang of Petrus urang utray playang but hiyo nang ni kabado kang u Petrus ulapan po yalagas Jacob nama ulalong lingkoy ulalong lingbay but ulapan no ila di sigaduriyaw ulay show Jesus fi iganigri kaktiyan ka bang akwa bangan na siyang hangnik hindiya na mangam kwa bangan siya istat Ujingi kalbala ban let show Jisu. Kwa palat ban let show try. Yo igni ka kamba. Yo igni ka miracle. Kani ka dega mga set ong ifi. Ki jingle ba ha jong blay. Ki jingle khu jong blay. Ki telbet ban yalaming ibangin po isya jan jong blay. Kani ka kamba ka ba yo Petrus. Kani ka ba ukun mau biang. Ya ka kamba ka ba ukot ng kong yo ang tayo po kapung ka Nazareth. Bahaba ukongo ban penihar biang kejar uyo gedokha baru Petrus usyame ge jingpun gendo baru buat no yutrai hangni ula paidien ula jingai no play uklempat paidien usu jingai no play ngamot benang bat nda haba u Jisu ule biang ge kamba ke kta ye ge dono cho namar ke jingle bah jo play ke yalam ngi shege jingla ke bomat bat pindu puli nang ni na ge ktien ge jo play Finyo iyang niya habaw Petrus ulet siya Jisu. Kapag ko ang ulap baw Jisu ula adep don na pa ukpu, ula adep don na pa gadok ha, bat kisundan barok iya tani gadok ha, bat naglayawan, u Jisu ula pinbiang na pa gajing bam na kabinta jangki. Fi nda ula pinbiang na pa gajing bam, sngaba, ngakwa ikan gajing hikay baka narung siya fi. Ngan pen ikan diat iya ga leadership, iya gajing long nong yalam. Nda habaw Jisu uwan ule kamba. Nda ule kamba upen biang bam. Fi ikataka na ikabang akwa ngan ong fi. U Jisu uklamwan hang ne. Ban kren yaginigisunran. Here usule ada ke kamba. Bat nda ule ada ke kamba ke kta ikado nuot choki. Kabaar u Jisu upen biang bam iki. Fi iteng-teng kajinglong nong yalam. Ngidu hagni geliang nda don ki briu ki bejingai ki be le persha nda don ki briu ki bakren snewingi ki nongbot jingi aja ka be ngim visit chu ki ngim le wat chu ki ngi le jingai pen ban ki ngi ya light pen ban ngi le pen ban tang shi ki tu ki bakham e ngi nga khwangan ong pi haga jing shisha u Jisu ukhlem le kumta kata kan ke de ka bakta e ga do no chunga Bangayo ibaw Jisu utip ya jingtulat jong Petrus. Utip baw day tangu priyo batulat tam. But habaw wanwan uklem ada ga ba Henry ule daga kamba ndale daga kamba u Petrus umare siya Jesus Christ but ndaw pay ulap baw Jisu ulapan biyang kabam. Kataga daga jinglong jong try barabor men baw Elijah uphet na ka Jezebel. Ublay padaw angel upen biang kabam. Kataga de jinglong ko jong blay berbor. Man la por bangi jingay no blay bangi shakri unamar ki jing jas saudang. Pin lap bo blay unum be no epin rei un pen biang bam epi undang le kam ba epi. Ba pin pai show blay. But piu iyang ni nda baw poi nda bakile bam. Jisu la kedia yo kupu bat nang taula sama ki bat iki dok haru kumjo bat ngani thu ipi nda habakila ya dep bam
ka jing ya ba mang ni ka de jing kan ja baro le sikim no pecho jisu namar balai ka dan ka jing penram namar bagi klem ngai bau mi pat ka dan ka jing sngal le ran jong petras namar baula tim ni uru ula len ni u but people in the bible ka ni ka de ka tien ka bang kwa bang na tap aga do no jobi people in the khot ga khat san ka ong kumta habakile ya bam just step o Jisu ang o Simon Petras ko Simon khonja o Jona me kham e ma me yanga banya kini ulai thu ang o ko try me tep banga e ya me ulai thu ang sai ki khon lang brat jonga ulang pada uga ba arsin ko simanu khonu jona me iet nga ulai tu ang ku tra me tep nga iet me ulai tu ang to ap igi lang brat jonga ulang ka ba laisin me iet nga up pitras ulai ka bible ko ula snowsi ba ulang ka ba laisin ka bible ko ulang ulai tu ang ku tra me tep igi ibra me tep nga banga iet me jisu tu ang to sai igi lang brat jonga fi ik bang kwa ngan wan ra nang ni kani ngade bang la jukren bang la jai kren bat ngan yai kren nama kani ngade go way na ki nongrim fi yo tau parlo o bakli nga ka e ka kerdan jong ka jing shekri play ka kerdan jong ka jing shekri play gade kani ga bo jisu wan wan no petras lai si no kli o ko simanu khon jong jona me ie nga bat baro lai sin u ong bsa bat up yakilang berat jo Mudur hau beriu bala loit lingkoi. Mudur hau beriu uba la len yu u laisin. Mudur hau beriu uba leit pai biang shika kam ka bau la bread. Mudur bau jisu ukeli penban mekham iet ma me nga bani kini. Bat pila ruban mudur bau jisu udang aiti ho u ye kilang berat. Fi kajing pulih jong ang ni ngalap. Bahadian bakila ya dep bam. Nganu ben angka dan kajing kenja. Barok ki senran kin perkhat bet bau jisu unong. Balai piklem ngai inga. Balai ngalak dep ya thu ipi bunsen dengan semi pat balai pi met pi ngai inga. Lani ulak ban ong kendiat cedian ban pet kendiat cedian ban ong Petras. Balai melet tim yang khmat tu ke kentai. Balai melet len yang kum tu kat ni ngalak iet je me. Fi hang ni fin lap ye ke jing long long ya lam ke besisha ke jong Jesus Christ. Bah pedeng jo ke jing tlat utip ye ke jing tlat jong u but u klem ken mau ye ke beladep. Kren si ken tien ru ye ke pas ye ke beladep ke jing im jong Petras. U klem ken rai ru ye ke jing bakla jong u. Utang di try. Utang di Jesus Christ. Da bisikri u Jisu kum ki brio ki bisikri ki be iet shisha yu try. Shangan ong fi ni kitin pim biang pim la lut. Pidan jing bitar pidan jing inomen sim pidan jing mo pidan teng teng ka jing shit kle vi kran klumar vi ngak kwa kanong fi teng teng pilang nget you play teng teng pat pila jingai no play. Tau di Petras hede pila ban mudur bau Jisu. Uklem kren kendiat ru ia kita kijing telat jang lani uklem let kendiat ru tang kendiat ban syura sedian bat ukren penban ia ia kijing ia nak terkedau ke jubab jang ayo nu brio ubakeli yang ia ke kerdan syakir blay ngong ke kerdan syakir blay kedai ke banding kong kedai fidei bandan ke jing ia ke besisha yo blay. Dan kita buat lang berat mo, mut abang kilang berat kemun kimin sim kita berkodor. Lek wat ikilang berat pencitom lek wat dot ke kendong kan shot kat manang lek kanang pet yap kelang berat dan lelai kita pet sisa ngalaju snow ye ki priu ki bangai kendu ki bang ani dawan ni taitan ni ye nga pet wat na dia ni yang ro krat namar belai ani nga su thai pi bi wan ni tu wan chuan ni ngam kwa finet mo finet pen ma pen tiang ki lang berat wat lek kom ta ngakwang ani tu pipim la mo pipim ni wat lang berat ngakwa bangan ong ifir gini gupot deu Jisu bo ong yu Petras ap igi lang berat janga sai igi lang berat janga lai sien wang namar belai u Jisu umpet ye gi jintlat u Jisu umpet ye ga pas ye ta ga beladep u Jisu utip ye ga donot jong Petras ba mdan brio de ki wepat
kiba kham it yo jisu kat upetras fi ka kedan syakri play kabangan ong biang fi hang ni gadai kat no fi it yo try nama ula it yo fi daga jing it ka babam jukot but kat no fi it yo blay lada fidon ge jing it ka ba ngan ong ni lada fidon jing it ka ba tang shipau pinyo lang berat tangiway haga jing tau jonga lada fidon jing it ka ba santo fila pinyo lang berat shipungut namar iya ki lang berat ndai ma pi bawan ra day ublay ubawan ra but un ai happy tangkat kum ka jing tau jong ka jing it ka ba fidon yo blay but kat no ka jing it fidon ni ka priyo namar la tau ye ka jing shakri play day tang ka jing it ka day ka nongrim ye ka jing shakri play Padai na kata daw habang keren ni kini na siya ngau tenat palat ya kini galenong. Haka jing pule Bible juga kini kadai ka way na ki banga ngau tenat la benongan bu dekin English kadai ka way na ki favorite chapter ke jing im juga. Mangayo ibo blay hado mentaga sngi ulang kumta ule akum joy yang iro. Uklem ainong hangi kat bakum ke jing le jengi. Uklem le yang iga ba habangi bakla. Uhikai pen baningi diki kamba. Ukul khupen baningi diki jingker khu bangin khamjan jo. Nama utip ba syapok jong ka dot not jengi. Ni it shisha yo try. Bat la da fi it pin yo lang bran ngacet snot nat. Ya kata kekten. Nai pen sitom manai pulih jenu bagi beriu gini update yepi. Ba fi tip ba fi keren ba fi pen bait iki beriu da kini diki tai nai lem ta. Naik perkat berdaga administration bagi laban sumari kilang berat bagi nomi mi bagi nomi pen bagi ni bu seketuga an bagi ni bu seketuga an bagi lang berat kini ne ang tu bagi nomi lek wat plang shawai pat ngak kwa nganong fi nai le kumta lada kan lang berat ka ia yo nong ap lang berat kanam pen ngakwangan ang fi lada ulang unong ap lang berat u it sisai ki lang berat u ya dai ki u ya rap ki u da it sisa ka jing it pi kadai ka padan jing kadan ka ngan ong no ka jing it kadan force kadan ka bor apa jong ka bor tan kalang kadan ka gravity ka jing tan ba unong ap lang berat ba ka lang berat kadan ka connection jong haga jing ya dai jong ki nama balai kadan ka jing it fi ka jing in ka penlong ye pi ba mdei tang ba pi sok ye de handai u blai run shania e fi un ai e fi ki tangkat ba kum ka jing in rimyo i yo Abraham ba u thap du yo Isaac tang namar ba ula i palat yo Isaac u blai ong kile kenya no nama balai lada me e ka tu nga de blai ubam kwa ba men ino nga kwa men nga ai ngu yo blai ka ta o jisu klime nga ndaula yo jisu usayo igilang berat David tang igilang berat dan berubah palat igilang berat dan ba palat ka kamu blai dan ba palat ya ka buram jong ka kamu blai hare kiklem shisha yo try Tuai mentang sini dah fi orang ka papau na fi kedai snap aga jing ka express le de jing ka pen pau wo cho nga pi shong yeng jule ye na kwa nga nga fi ka jing de ka bakla wo cho nga wo juli ong ki pri nga ba fi kwan ka ta de ka bakla nga nga fi ka ta de ka bi juli ka bi si ka jing ka de ka bi ai ka jing ka de ka bi le ye ba nga kwa me da sni ba pin snot khu igni ga nong bi kwa ban shikri yo no play nai wat e ba pin nang ban kren ba pin nang ba pin le ki jat ba pin nang ban le ki style ban put on la ne ban phong de ki jing man pin be ki bre wali le am ta la da fi kwa ba blay un kur khu ye ga jing shikri ki chong fi shu kham e ba ha yo blay da ka jing em chong fi daga bor jong fi baro daga jing mut jong fi baro ba daga donot baro finyo u blay tip e ga donot changi but un ai fi
ia ga jing sikri ga bakrau to ngaladangan keren ni ngan keren si keren namar ngalaban keren ni namang snotanat pala di ngayo ibo blay wa di briu ga be balebo Yohanes ula ban imtemen tamna ki apostol baro but balebo Yohanes u klem shap niam kum martar kadau gade bo blay ula ban ya dai namar un ayo ki kitab jingpen pau hakadol na patmas namar sham bo Yohanes de ubada i shishayo Jesus Christ Piu blay unom ai ki aka happy la da fiklem it. Uyanis uyo ega kitab jing pen pau. Namar bau don jing it shishayo Jesus Christ. Pite bu jisu un pen pau ya la de pi la da fi it shishayo. Fi haga jing in mjidan jing buri. Haga jing it baragi secret ki pau la. Fi onga it pi buri kata ga jing it klep bit kita. Ngakwa ngakren khore kita khandia. Ta ga jing it ke balang arsau. Nda haba ubriu bat kabriu ki ye me buri ye ya nama ga jing in kedai ka ba pipen paulut ye ki eke bar fi sailot ye ga bari na ga donot nama ba pi shlailot pi telot bat kata ka dai ga jing long ga jong fi ka ba pi dai ban sngot ho ba du play wat it palat ye balang jong fi wat it palat ye ki pastor jong na it palat ye ki tu ki eke e mo nama nga hoi pi fin in ndai la ka jing it ka long tang ye ki piklem it ba hayo try piklem it ba ayo play Ublay non pat chania e jing em jofi. But lada pikwa bo blay un chania if you wale pin bit yo blay wale man on if you wale impress yo blay de ke. Blay but ude bo pimla pin bit yo. Ublay uyo iya ga not utip iya ga not jofi. Na kata daw de shakri ublay ga nongrim ka bang keren lani ka kerdan shakri blay. Kadai kucing it ke joblay. Ngan pen kut no ko mangala dep ong ladang continue ban keren ni kani nganum kut shu nabar kadai ke wain na ki bangas ngotna tam haga jin keren junga ye ke tien ke joblay to sakawai de na kwa ngan pen i figi no rem ngala dep ong pa ba kani ke jingi kai gede bujong fi sakawai de ke jing ke nongrim ka ba ngala ngan ong ka ba krau palat haga bible dan ngibriu berkat ba insyakri playing ide ban tip igi tang ide ban tip igi tang ide ban tip igi tang polis pun ki kat jeng ngibriu jo play polis ngap ke jing keren jeng ngibriu berkrau bangi berkat benda bangi la puli bat bangi la pas bat bangi la yo kita bat bangi la tip igi ta u play sebenarnya kamrat ba ingin de pinda pe klem long unta kam julong do unta mau play nom ai buram mau play Unum ay burama ga ega bu fila aga ega bu fidan. Ublay unum ay burama ta. Wale baklay kata. Ublay ukwa banle ay tangi kata ka jong. Bala da fidan ay ka baday ka jong u ye kata ublay snotana. Kwa ay ga jong pi. Ukwa ay ga jong u. Takadaw la dengan keren kata ro de bujulio. Lada fi yang haki nongrim wali yang ka nongrim jong fi yang ka nongrim jong play na ta daw so ang ka nongrim jong jisu na mo jisu de jong play na nga kreni ka nongrim jong ka jing e de jong play but ka balai ka nongrim ka mga kuangan kreni fi gade ka nongrim jong ka jing ngore na fi sekrio play nga se snow play kani agi brio na habang pet ho to mo ngila sekri play la kham slam nga pet ho sibon But nga sngo lengo ye Gabriel bekat panang slam nang sngo kraw. Haga jaka bekat panang jan so blay nang sngo rit ngay ipen ban kat panang syekri slam kata nang kraw nang sngo meng pen ban. Nga kwa ngan ong ifi ka jing syekri blay ka balong kumta lesi fi don haga lenti ka babakla. Namar lara fi syekri u blay hi fin yo i ya gani. Bafinom nuot ban sarong ya ka eke eru agajing. Ubrio ubas ngaut hu shishayo blay. Un yo bet ya ka nega jinglong ten rai ka badan no blay ka taka jing snawret. Fi ka jing snawret ka nega ba mi na ka jing e. Na ka dawa sa ong fila dangan kran ka taka nega bajrong ka jing e ka nega nongrim da. But kini ki nongrim ki besno lang baga jing e kidai ki para jong ni ki jing e ngalabu kum tak kidai ki para try jong ki jing e pi dan para try pinda larangan keranang ni ka jing sarong ru ka dan para try
Kajing serong kedan kajing bitar ro kadai para trai jong kajing serong ke para trai jong kajing serong kadai sengapa ke para trai jong kajing serong kadai kamanga kahanga ke ego kata ke maladi ma ke para trai jong kajing serong ngani thui fi kadai kajing tuchen fi nganum kedan ni kata biyo slam rei kini kidan lagi para Reka jings ke jing ie ke dan para trai ke bajan tambah kata kedai ke jing sengret. Dafidan jing ie finum serang. Ngayo i dan gibriu bang ngaien dari besarang pat. Ke jing ie ayu kum kata. Ke jing ie fi kedai usok jong mensim. Nga si ong i gitu ki kendai teli ki sok jong mensim berana ke galtial nang pesan. Nga si ong berobor wat let ya kun bepin kan fi udieng fi. Pinum lada pitung dia ngakmat ieng jo pila ne kper jo pi spotoli pinum du tia sisen ro bapi ong ani men ding kan de fi proximet ngaklam yo tia ba u kan ba un pen mi so nga se perkhat e kata ne nda mi so agi ding gi bapi tung ieng pinum yo sengo begin sawa ba ki kan mo kom ga brio ro khat ga ba khon de kala nyar pertama ga yam rek udieng uba mi so fi kan pinum yo sengo proximet nang taki kan ki ding nang taki so nang taki la nyar nang taki kan finum yo sengo gum tai ki ding bagi mi so fi ga haba ka kran yo so ga kran yo ding kamot ga jing jing ga ko ding fi ban mi so ngan kran ko mga sengo tho ban mi ki so ga jing lam sem gam dai bu bi khonik sa ji kan ba nga kwa anong fi kita ka de jing long jing shikri play ai nga se ong bro bo fi kwa ban mi itu ki kendai te ligi so jong men sem shule ka tang ni we don jing e rung ga jing e jong play tap ile de jing e ha po jong ga jing e don not ki so bara na ka ta daung na ong fi ang ni ba ka jing e ka pen khala ni de ka para trai jong ga jing e ka de ga jing snore fi ga jing long kabangidon no play ban yoi bangim biang lut sengapa mo kita giktian mga keren ka jing skauren kadai ka jing long kabangi yo no play kabangila ban yoi bangim biang lut bat bagi wei ki kham habaningi kata kadai ka jing skauret ka basisha teng dan beriu ba sengo banga khambiang i nga khamla i nga khamnang i na batai ki brio brave batai nga kham tamanga i fi ki don ki brio ki bam sengo tho i gane hang ya go voice message ngan pen ilot ka babni ai fi singa nom la pen kot i gane men sni na mar gane ge jing sengo ret ka dai ka badan ge jing dai ge bajan ba bat ka jing i ge job play la fi on ga don jing i pim don jing sengo ret ngala nganong Pynduh para nganong pi miss ang nurang no fi ga jing snorit ga de ga jing long ga bangi don no play banyo i bangimpat biang lut nang no nang no kabamot ngidang don kam yaki way ngidang don kam banyo jing hikai ta ga de ga jing snorit fi de pi puli ga ne ngan puli ga ne kan dia kasi ga ne de ga best palat ga jing puli bible jonga kani ga dega ba kraw pala ga jing im jonga kani ga dega ba nga yo i ga ba don kam tam ga jing ya linti ga jonga ba try fi ka ai ga ba nga yo i nang ni ga dai ga ba nga shem no jesus christ hi ngam tip la fi la jios ngau ne em nga nga ju kren ni ga ni le se bon sen hang ni ha ga voice message but nga kwa ba ngan pen i biang na mar ba nga kren ni ga jing ngau ret pinomio la ya la nang ni ka jing ngau ret ka ba best tam ga dai no jesus christ ke jing skoret la pi kwa bani jing kai u jisu udai ka nongrim jong jing skoret baro udai ka model mo ka example ye ka jing ye ka ta jing long men sim jong jing skoret pinum yo no like no just grace but u apostle paul ula nang ye la de bania ka jing skoret ro dei ba yo i yo jisu kumne puli ba ngana ga shiti jing philippi kala nang ba ar na ka khat ka besan snap u ong kum no apostle paul haba pipuli gi shiti gi jonga so pol de snotu ba haba to snap ngana puli bnia efe
na ke city ke jong ke Philippi ke city si ke Philippi ke nang ba ar ke khat ba san ter ter tau ong ne to yo ya ke ne ke jingmot happy ka ba long ru ha ukris Jesus fe yo ya ke ne ke jingmot hani ke tin ba yo ke jingmot mot yo ya ke ne ke rukom perkat ya ke ne ke rukom im nama ubriu haba perkat tu im yo ya ke ne ke rukom im ya ke ne ke rukom perkat ka ba dan hau Jesus Christ ulang kum no Jisu utho ne wa supol ubah haba ulang haga doru blay shimla nyau ia gaban bat banong marangkat baru blay ula pensudai le di udah shimi ga dur marau ula jalang ga jins riem ki briu ta bala shami o ga rukam kum briu ula le re de le dia ula jalang ba ko ngo wat adu ga jingyap hoi ga jingyap ga ding pna ken na ba kum ta tiu blay ula kentiu uba ula ai ui ga ga keteng ga balor ga keteng baro bahaga kerteng ke jong Jisu ke khot siu barok kan yo dem khrum ki jong ki bahagi beneng ki jong ki bah ke khendau ba ki jong ki bah po ke khendau bar bo thlet barok on yo flash na bo Jisu long try ya kaban penan buram yo play bo pa fi haga ni de khot ke dei ka wain na ki khot ke ba kraw ta ma ke jing dei ba ke jing snore u pola bu tho ye ne u khlem side example dala de he u shim ye nuksa now Jisu Wang tu yo ma phi ngani ge jingmat ka badan au Jesus Christ. Bau dei aga jing si shala dengan chu ang manganang ni udi blay. Udi badan aga jing lau blay. Hele udi khlam nyau ile di bau lau markat baru blay nama balai khlam nyau ile di nama uwan ching ni ge pertai utep bau wan man kup ge jing lau brio. Bara bau Jesus wan ching ge pertai ka wei pa ka wei ge bu blay ga dei ka bau kwa ban hikai ngi kum no bangin shakri no blay. But ka wai na ka bo hika Jisu ang ne ka dai u dei u bayaran kat baru blain le u klam nyau ya de ban long mar kat bat u ule kum no ula shimban ban ula nyau ule kum no ka ba ko ula pen su dai le de ula shimi ga dur marau habula jalang sri mi gibrio habala shami u ru kam kum buri ula le re le de habau jalang ba ko ngu adu ga jinia fi ga jins ngore ka dai ka jing long kaba ngala ngan ong kadai ge jinglong kaba kring ya ga do no chong blai ka jing sngoret kadai ge jinglong kaba kring ya ga do no chong blai wat para briuru ka jing sngoret kadai kaba tu ya ga do no fiat baru briu badan ge jing sngoret uyo lo ya ga do no chong fi nama balai pisngo tana bani kendo bat ki briu ge sngoret namar kitu ki briu ge sngoret kidan ge jinglong kaba ki yo no blay kaba ki tip bakimpat biang bat kidang don por ban ngap ya ke jing pen i ke jok fi ka ta de ke jing long jong ke jing snap red shipet ho yo breu o bam priang ya ke e ke ba fi pen i da ga jing e tip lupa bo to breu dan ga lenti jong ke jing yaw na malada priang ka mo udan jing serong lada udan jing serong un klon be wais u breu be shakri u blay wala da u bakla de la udan jing snap red ga wais ni unia kata ga de ga maka ka balong bro alia balong two sided mo ka balong bro alia mala fi shakri u play fi bin sungot ho ye ta to ngan peni fi na ne ka tin ka job play fi ha ga ne bible tong ine pule no Lucas kum ga nuksa tang kan dia nama bangi mi shu ko por ngan septeng biang ini tang ine pule no Lucas kala nang ka bakindai masih suntan nat ini nang ka bakindai ka bas ngo thamula ro la nong kan dia ini pek ini kalau nong berkenda ini kalau dekat besar pun riu tang kendian kan pulih. Kalau mi ke jing ya saat ya pedeng jongki unu nak uban nong kam krau finio i nda dan ia ke jing ngau meng nda pi kwa ban nong krau. Chat mi jing ya saat be. Pek bahagi jing ya seng ne kan nogo nogo kam ne nogo nogo nda kwa ke jing ya kini krau hang tami jing ya saat be.
hang mi ke jing side de di senran mudur ti ni ke bayai baru jisu jana jan rei kadang dan kum gane ka bible ko angkala mi ke jing side de pleng jonki ba unona ki ubalong ba kham krao o ke ya jisu ang ni udan se jingai bar ki kren para maki ngatarau petrus ko wang ngau ba yo jimpene lingkong ngatarai ngade ngau ba lingkong lesi yo ni so yang ngau kham e kadau yang ngatarai unbu lingkong pigap kami kene ke jing kwa kerdan kwa buram nagi sunran rei ngan sapni fi next ini and the people ye ga badu kong henrei abo chisu ulayo ye ga jingmut jonga do no joki figa taga dei melenga sa ongan keren biang kene next nama kala kut ke por jonga the people ne nong go sa ga bakhanda ga khat ba pun rio ba ga khat ba pun yo fi yo inda ga mi ni ga jing sa inda ga wan jan jong chisu u jisu yo ye ga jingmut ga do no joki u shime khna upani wajan fi ibar wang utaw balong khamrit apneng jo fi ulong ba kham khra fi ujisu yo ira do no check bai gata filafin le sngo red chi brio filafin le kum angel ro andrei lada na po ran ge jing sarong ge jing le jo fi baro ko de bomben toy khmat jo play na mar ga bible ko on ujisu ula yo i ge ta ge jing mot jong ga do no joki play jing mot bai ni tien mang kren bura me ge ni ko bang pen i na ma ga ni kan ker khu fi shorta ha ge jing identity to blame ker khu fi ge ni ko por ni le dong ni twai ngan sakren biang ni hapo a voice message ka balwan nang ni le nang in duai ku try ha ge ni ko por play ngadap da ge jing sngongo nga aingu ime ken try na mal ge jing ba ba ge jing snai ge jame ka ba yai ne shaki bo bam jukot nga yo I ken try ma melong shisha play ba kraw ge jing im chani nga yo I ken try ge ta ge jing long jing im ka ba kraw palat ka bangiyo haga ba mela khat yengi ki khon ge jame mela khat yengi de ge jing it ge jame but what haka por ka bangi baklatam me wan wat yengi de ki kamba mara blame dawa nangi tangawai bangin it yame de ge dono chingi par try blame it janga me kwaru yengi banginum kenria nangi ge jinglang ba ta ka dei bangin ya bat me de ge jing snore ai ko pa ba gani ge nongrim yengi bangin shekri play banginum yat shabar na ge jing snore henring in yang ha ge jing snore but try ge de tuai ba ling ba ni ge jing hikai kan ya rap ye ka ban pen kho ingi ge jing snola baro ba ge jing strong jing meng kan pelong ni bangin ya ge jing it ge jabe ba bangin ya ge jing snore try ni ilot sheme ge buram ha ge kerteng ge dong chis kunan na so ni tuai amen to blem ko khui fi ko bless you